Kakinhon ki MDC ka Khasi Hills Autonomous District Council bayalam da Chief Executive Member ba Pinyaj Singh Siem hagasngi balang le yakendu kerpang ya ulat ke jela u CH Vijaya Shankar ban pin pa ya kejing skongu halor ka rai jong u ban ajing menjur ha ka ban pin long an ya ki riutli ki bil ba kongsan bat bala sa teng naslem nadu ba menjur hayeng dorbar ka council. Kini Kindriyo tadi ki bill ki kintup yaka the Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Bill 2023, the KHAD Nomination and Election of the Lingdo, Mintri, Lingdo Raj and Sorkar Shnong and Administration of Soyong Lingdoship 2023, the KHAD Regulation and Administration of Land Rules 2023, the United Khasi Jaintia Hills District Fishery Amendment Bill 2023, the KHAD Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill 2023, Batka KHAD Trading by Non-Tribals Amendment Rules 2023. Hakabaide but kini ki bills ki bana kaliang ka council hi brokaway da ka yeng hi brokaway ila dep ban menjur but dangshen ru kumba pilatip ba kumba nyotuli ki bills ki blakoi hangni po Raj Bhavan ya ka ba nakaliang jong honorable governor la dep ban ai ya ka jing pen scam lani ka asen habide kini ki bill kumba ndrutuli de hakabide ba kini ki bill ndrutuli ki bangla yo eka jing menjur na ulat ke jela na kaliang jungi ngi sodai ban wan ban ai kuble kum ka council ya ulat ke jela honorable governor CH Vijaya Shankar bala sngap ya ke jing petso ka jungi bat ke jing batai ke jungi hakabide ba ke jing don kam ban yo eka asen lene ka jing menjur ye kini ki bill ki badon kamba te kuman shupen kenmal kawai na kini ka bill ka de ka ilaka administration second amendment bill arja arpulai but ye kini ka bill ka principal act jong kani ka de ka ilaka administration act khat khandai spa khandai kuwai but ni snudai banwanra jing pen kala lene amendment ha kini ka act but kani ka jing pen kala ka bangi khot ka teng ka Khasi Hills Autonomous District Ilaka Administration Second Amendment Bill arja kulai la yo ek jing menjur ke ek jing mentoi ya kan ka bill ban yo ek jing menjur bat ke ek jing mentoi ki pai pa ka jing mentoi hi ka long ha ka jing sinshar khadar shnong ka bangi don hoi ko bangi tip hapo rikhasi ngi don ka sinshar sim lene sinshar ilaka lene sinshar hima kabangi tip kabadan kumbasan pu southly de ngidon ki CM ship ngidon ki lingdo ship ngidon ki wahadadar but ngidon ki sadar ship de na kini ki san pu southly ngidon sa kumba palat lai hajar tam teli ki shnong hapo jong kini ki ilaka de ngisotu bakadon ka jing deko trekam hakabede ban pen trekam ban pen khlan ki bor sin shar shnong hakari ga jungi te habide ba kata la sodai yangi ban wanra ya ka jing itu lene ban penrung ya ka jing trekam jong ki seng samla ba seng long keme hapo jong kani kambil bat mentang ila yo ka jing menjur kala long ka an bat kani ka an kan itu no lene kan recognize no ya ka jing trekam jong ki seng samla hapo kishnong bat ki seng long keme lene ki seng kathai hapo kishnong dekani kan yarap ha ya ka dorbar shnong ban pentulun ya babun teliki kam shnong ka baka kadon le se namenta ka ngi phai ya ka jing shngan dan ni kata ka public safety security la ngi phai ya ka jing jelai jong drugs barung hapo ka shnong di thau menta ka dorbar shnong kala kham yo bor namar ba kala don sa ka jing kershan na ki sang samla ba sang keme da ka bai thu yaki da ka ai te but ru kumju kidon ru kani kajing mentoi hakabite but kajing rung shnong jong kibriu banabar hapo kinunu kishnong hapo shnong hapo rikhasi bala dade what iki what day ki khasi ru ki badai na ki wewe jaka ki bon rung shnong lane ki bom de ki khasi ru lane ki ban shabar jelaru ki baki wan ban rung shnong ban sa wai lane ban trekam lane ban le kanunu ka kam hapo shnong ki hap ban register shwa hapo ka shnong